GM. 자. Kajing siong jonga ban sedang ya kini indefinite hanggal strike kadai halor kanong rimba hausan trik na agos nakaliang jonga alaiti kajing im puli dangle ka jonga sarkar ro kalabriang ya kata te haduk mentala sibnai tam nakaliang jonga sarkar kam don ganu kajing snow but kani kajing le kuman kajing kelut jumpa sarkar kalau penlong yang abangan wan biang hang ni hakmat yang ka liga main scripture kaba song ki behind pinong baik yang peniat yang jela ka jumi nak kata ko penlong yang abangan sedang yang liga indefinite hang asai kantam chief minister jungi ola ong sai kumtong pangamla ban yarap yati dengan ne kumno haba watla da sarkar kala ong kumturu haba koi sejing ikun kaying kasam am tang jonga hanre kiwe kini kairu kimat panban ya kajing jaumat haba ikun kidawa nangi jinong kam jongki te daengin ai ni ndap jinong kam jongki kata ko penong yang ni bangin yang abangan wan biang hang ne ban snow ya mat jindawa jonga biang sa sen sarkar jindawa ki banga ni labu hang ne gade ga lakum no kunur dai ban bu biang yang isi kam kajikali ka banga kla ban bu hakmat jong sarkar kalong kunni ma haba hajala asam kila ban yarap kinoi kai kontrak ka kabasai ha arunachal pradesh kila ha punjab kila ban yarap kinoi kai kontrak fal te balai pada hame galaya kimla ban yarap hadu pa pansangi sundon ne ka jing trai ki bangila trai baro si kata de proposal kata ka banga bu jingkali ta ba ki wei ki jela kila balai hame galaya na dengan trai ke NCT Inoms kam kata tangai ke jigala hame galaya ka kata ya ki noi kai kontrak hapu Assam ro ha Arunachal ro Punjab ro ha Delhi ro ki kata lang ke ju te maki ki thau da katukalat nyo i te balai pa megalaya kile dakani kastai dakani karukom kata ka ba ngi ku kinai kai kontrak ni bu ka jikali chaka sarkar nginam sim ya ki ba khamse jingai mongin sim hangne ki ba don sinda ban ngi hasam ya kinoi kai kontrak nagabanta ban pandab ya ka norms ki ai da ka special tet ma ki ai da ka special tet ya ka kam ki ailat ikinoi kai kontrak ban continue bai kum ki kontrak kum ki kontrak workers sangto tadin bala pendap ya ka special tet ka bala bu ka department ki regular rice no yakti bam pas katuka snam ka bala ailat ya ki kidang bu ya ki haga post contractual kata ka ba kile hasam haduk menta tanre hamegli jungi pade kamdon ka ba kum kata tejing sha ka sarkar ka thau kanu kalat ka ba ndai ban penyiap sendon yang ngi kai lada kani ke jingle jon sarkar ka longkum nei kemut ba ka penyiap sendon ya ka jing em jongi ka ying ka sam ka jongi kata kiwe dia lai pawa na ka jing em jonga kala lai no bat khamtam ka jing em pule jonga ngal dap IT sarkar ta ka basa mantang pawa sarkar ka don kuno kalat ban perkut no sendon ka jing jonga hangero
ngangam snow ngalong bala kuai kata aduh bangan yo juga nakaliang jongki haduk menta kidang simekarai nakaliang jonga hadin bali i ketu kajing IT ke jonga ke sla kila phone changa wangiru input ya ka ga bile ong ya kata pimde banrai karki ya keren swa hayeng ya smuku swa yo kan ya ka ga basni yo dan rai ngayok kubor kalong pa kibobon nakaliang jong pernoikai kin sale kita kita kajing ya keren ngam kwa su bandang lai ya keren imat kinyo idal jong kikmat ya jing jongi ya kene jing song jonga hang ne andai ban ong wan bang sekami jing keren kalong ku la nyu sin la ni la wan ni ban ya keren andai kampoi sin sinor tang ber cm chief minister la nyu sin ber kiwe le te dimna su ban nyu te nakata daw kalong ba ngam kwa su ban wan sekami jing keren mat maki kinyo ini ya jing ka bangi kendo para sikata kintip hi kata ka banga ngakwa ban ajeng mat saka tangi idan tang laingot kumne tep ya ka hadin hobot te ya kata ngam tip namar ngam tip ai mangas tu bak pernai kai kimat ke juga jing hadin bala penduk kam la takisnam menta te watang ke bai kali benwan seneru kimyo nor hapen biang kayeng gasam te ngangam penbor yaki lada maki ki join nakaliang jonga nga amla ban khang hadai ka ka banga katpat kalong ya ki pernoi kai ba ya ka state para koi ki pai ba jong jela kalong ba ka jela jongi menta kham tam ke education department kadon hatemir jong karyat ngiyo iya ki por ki paladap nadu meno kinoi kai ki lai draw tulop nabang hadai menta ka kenti haga jingdon jong kane ka MDA ki hab lai draw tulop na surok jong ka sekretariat sans bat sau mit ki hab kya surok isayo e ka tulop kata ka ba penengo yang ngilele menta labe sendon amdai tang babe na kakam labe sendon na ka state kum pangalapan kan mau ki por ki baladap minister ongi uang yangi ong ba ladadon kum kata kalat cha asam ki kiru kat na cha asam apa pen sosi yangi minister badon burom jongi Ukraine ki kum kita kiten tene kada kada kolong ba nga ngam smau mentoy su pantang don haying menton hangno kala don kajing lumar jingmot kita kada nga wan bansong hang ni bansim ni sinjam ka ba oi ngatip pa kada ka ba yang tang ba ngam smoi mal ngakan mau stasi jong mata makan diru don hajan bangi mata makan diu ba habayale kajing lai lut ulai da ka hok ka jong u kumta ka penyo ya u banyo kajing lai lut aku kari India ngaru ngadon jing kerman bahabanga dawai le jong ka hok naka kami ka ba bat ya kas alakam sensar next time bakan le kan thau kanu kalat tang bangin ya im lang kumbamaki ya im namar ngiru ngidai kibriu